step ka ba kemen bat ka step ka ba bhai phi baro ban ngai khuble phi ha ka kerteng ka ba thiang tam jung utrai bat unang penim jingi Jesus Christ ai khuble ki parlok ki ba ji pet na ka step sha ka step ya ka ni ka khubor lingkat jong ka good news TV ti ha ka ni ka step ka benta jong ka khubor lingkat ka bang akwa bangin ya pusan lang ngalabu ya ka we ka phang lani ka topik ka boong hatu ngila ban pedri nakmat utrai ka long kum ka jingkili hatu ngila ban pedri nakmat utrai ka bangla pensyong nong rim na ki kitab proverb ka lenong ka bakhatsan bat ka dekhot ka balai ki kentien ki boong kum ni ki khmat utrai ki long ha ki jaka baro ba uda ap khmi ye ka basniu bat ye ka babaha bat ka bentang akwa ban simtang itu bentai ban khmat bong ki khmat utrai ki long ha ki jaka baro ladon ka we ka jingya thu khana ka baya thu baladon we ubriu ubariu spa bat uni ubriu ubariu spa ulalet ha ka we ka sngi ha we ubriu jong ublei ni uriu niam bat uni ubriu ubariu spa ula ha ulalet ha ubriu jong ublei ula kli yo ni ubriu jong ublei wang ya thu yanga hangnu ublei udan lani hae ublei udan bat ladamila ban juba bi kita ki jingkli ngan ai hame ki jing ai sngob ha ki balong da ka kser uni ubriu jong ublei ha ka jaka ba un juba bi kita ki jingkli ula pen pai kala ki jingkli shu bat ulong ngan kelipat yame tu ya thu yanga hae ki jaka ki bomdan ublei ya thu yanga hae lani hangnu ki jaka ki bomdan ublei ti uni usamla borus pa usngu thu ba umla ban jubab baru hab ban chup pet yam remno kani ka jinge thu khana ka penkin ma wingi bo ublei udan ha ki jaka baro ublei udan ki jaka baro bat ulongru ublei ubayoi ye baro ka jingro ai sam ka jong debit ke ba shispa lai pukhandai ka dekat ke bah nyo do ka bakhat ar udebet hang to uong udebet uong syai ngan petri nakmat jome wang habanga kiu syabeneng medan hang ta haba ladanga siang ya kejing ti apo nyamra medan hang ta bat play udan ki jaka baro ke kitab jong Jeremia nong yetu lupa kalau nong ka baar play ke dekat ke baar sawang ula unu ban buri ya ladi ki jaka bari bangan yoi yu bat shu Jeremia kalau nong ka balai puar kan khat ka bakat khandai wang uba kraw ka jing perkat bat uba dan bor ha ka kam uba ki khmat jong ki pet ha ki linti baro jong ki khon benriu hatu ngila mo ban buri na khmat ublei bat ka jubab kalong daleli ru nginum la namar ba ublei ulang ubatip i gejing mot gejing perkat gejingi ulang batip i gejing tmu gedo anut gejingi bat ubatip iki baro ha gejing gejingi bat uba yo iru iki baro namar kata ulani kabriu kinum le ikinu ki kam ki basniu ki bathok ki bomdei ha ka bayo ibriu lani ha ka bapau kumju namar kata balei mangabat mapi ngi thok ngi le pop ngi le ki bomdei bat ki basniu habangi tip ba ublei uba bishar uyo ilut ya ki baro ngikin mau ya uge hasi ubolong usyakri jong u Elisha ke kitab ka baar kis ke lenong ka basan ke dekhot ka baar pau ter hang tu haba pipuli ya uge hasi haba ula thok ya u Elisha ka jingpang nyang tholi ke jong unaman kalawan ha phau ngiken mau ru ya u Ananias bat ka Sapira kam ki apostol lenong ka basan ka dekhot ka banengkong ter ngai babaro nang ngitip bah ya ketu gejingnya thu khana bah bakini kila de ya kabri bat kila buri no ya kata ke shibenta kila thok ki apostol bat ka jingyap ka bakendit kalawan lap yaki
Hakan ni kesngiru ngin siok banya let shiki jing tray ki jingi shiki school shiki college. Don ru ki bangin don haki ying kesam. Tungin tip ya kani ladangi don hakan nuku ka bentah hakan nuku jakaru. Tu tip ba ublay uyo iya pi. But tu tip ba ublay u bishar ki jingle ki jingi man la ke klip mat. Namar kata hakan ni ke kubor hakan ni ke step ka khot yingi ba ublay long badap lut iki jaka baro. But ubu yo ilut yangi haki iki baro. Ublay unyo ban kurku lama kani ke kubor lengkat bangin sngotu ban penbet ya la ka jong ka jing bat bangin la ban im ha ka jing im ka ba pen sngo bahaya ka mon ka jong ublay. Ublay na ka benta ka buram chungu. Amen. Tungin ya dwai. Au ublay baru kupa jingi ba menangi aingo ya me lingba kani ke kubor kani ke step haka bangi yo ban peliu jingmut bat ban pusan ya ke ketin ke jong me ka bakran hangi bat ka bayu thu hangi ya kata ka jing don ke jong me ki jaka baro bat ya rabor ringi bat ye iwe ba pet limba kani ke program pengin sngu thu ba me yo i hangi bat me tip lut hangi bat me don lut ki jaka baro ai bingi la ban pen bet ya la ka jong ke jing im bangin pen baha haka bai day bat kamon ke jong me pedang ye ke jing dwai ke jing oblay nabai gini ngi dwai ngi pana ka tengu Jesus Christ. Amen.